Ka HWC Ramrai Circle rengkat bat ka HWC Phot Umba Area Unit hapok ka jingalam jong samla Bankit Marweng General Secretary ka HWC Ramrai Circle bat samla Marnes Nong Phot President ka Area Unit rengkat ka jingnya senran lang kinoilam ka HWC West Kasel District kilalek ya kendo ya u Executive Engineer Piludi Road Nong Stan West Kasel District halor ka jing snew kapla palat ka surok na Ramrai ha sya Phot Umba bat malongsu kabla bu jing bat penselang haduk kata ta ye kipaj ba nong yai nong yang ha ka jing keren bat tu sahab ka tanat piludi ka laong ba rasim khia ye kanika kam nadu ka jing ye kendo ka banengkong bat ulai thu ba kanika surok larung hapok skim PMGSY ka seng ka kerpat ya ka piludi department bat ya ka sarkar hibrok koi ba kan subha ye ban pentre kam no ya kanika surok bat ban sedang no ban tre ye kanika surok haswa usnam arhajar arpulai kumba lakular bat nakliang kaseng kanyai budin hai budai bat kane na kaliang jungi ka HWC Ramrai Circle rengkat bat ka district nang taru bat ka Phot Umba Area Unit nilawan ban budin ya kane ka surok ka badai na molong su Phot Umba bat seduk Ramrai te kalong ka ek ka kubor ka ba ngi kum ki pajba nila kami lenti bangin yo no kene surok te kum nakaliang jong ke office kalakular ba hauni usnam hapo usnam arjar arplai kin pentrei no ya kene ka surok ki nong mi khmat jong ka than jongi ki MLA MDC Bron Buram ba kin subha ban budin ya kene khnang ba kan urlong ka jing kwa jong ki pajba ngi kerpat ro ya ki nang senang kipaj ba borok bangin ya trelang rengkat-rengkat bangin lakban yo ya kene ke surok